Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka jing perking jong kari India ya ka jing shalan mar na bari kan kata hadu kata tai kari Bangladesh ka bahaban penlut hadu $90 million. Kani ka jing penibor jong ka India ya kari Bangladesh kalong halor ka jing khang da ka Dhaka ya ki katu kat ni ki mar na kari India hau banai baladam. Kani ka jing pen phai ke liang da kari India ban khang ki katu kat ni ki mar ki bawan na kari Bangladesh kan kata ya kari Bamarjan. Kat kum ka jing wat banya jong ka Global Trade Research Institute. Ka jing khang ya ka khai pateng dangshan da ka India kalong kum ka jing pen phai mar ke liang jong ka New Delhi ya ka Dhaka ka ba khang ya ka jing pen poi mar na India ha ka jing bun ki mar bat ka jing ade bat kari China lapan pau ka GTRI ha ka jing bishar banya jong ka India kala khangru bandrung syakakat ling sun na ka bantagi kat tu kat ni ki mar ki bawan na kari Bangladesh kat ba ka jing kan at ha ka khai pateng kanang jur ka hukum ka lapan mi da ka Union Ministry of Commerce and Industry ka sarkar India ha ka khat nyau tre ujemang arja pesan ka pen I ya ka jing kala ha ka khai ka pateng tang ki jan ki pasang dor hadu Rius pa khat pra $1 million shisnam menta kila banya tang leng baki kat lieng jong ka Kolkata bat Nava Sheva ka ba khang lat bha ya ka jing yo rung jong ka Bangladesh shakalenti jong ka khai pateng ka bakong san kani ka jing batha ka buat ru ya ka jing a jing mut na ka Directorate General of Foreign Trade bat ka aidak ya ka jing kan tho ka bala Kingsting ya ki jing ya lenti bat ki kam khai pateng badang shen da ka Dhaka.